Kum shibenta banjit ye ki samla ye lekai bani shimbenta ha ka Meghalaya Games ka Athletic Committee jong ka Ribhoi District Sports Association hapo ka jingyelam uba daminat seliang kala pelong ye ka jingjit ye ki athletes ban lejmi kmat ye ka district sha ka Meghalaya Games ka ban salong no shen hau bna jemang ya ka jingjit ye ki teki players la pendap ha ki arsngi kata ha ka arpuar bat arpulai tarik yayong Hamadan Shnong Marngar Ribhoi District. Ha ketiga sengi, lawan Bansaki bat Aiman Sim ye kitegi kun samla dau MLA kan nokpo constituency ba Merrill Bonds Im. Harengkat ke jingdon lang ki nongkit kam jongka RBDSA ki coach lembat kiwei. Bat kum kadak ka jias nokti bat ka jingkershan lang ya ka RBDSA u MLA ulan no sniang da ka song pisa syakatei ka kenhun. Dan nomor kata, kesopan ai kuble ye ki samla baro ki bulai dan ngene kesini. Kumjuru ya ki kemi ki kepagi jupi, ye ki bahaying ki bahasem ki jupi, ki bala support jupi, ki bala ailat jupi, batinla ban poi hadu kan ye kerdan. Bat bengi skep ni ai kuble ya ka Ribhoi District Sport Association nak banta kane ka kejing temu ka kerpang ban lum ban lang. Nak banta ki kun samla ki atlet ki jupi. Nga yaledero nga kan mau mensual ki persang ni ban long ki atlet sa mengamdero atlet subah pau tu kada kata kami sim benta kala ande high jump la ande long jump la ande javelin throw la ande discus throw ke jing mare ka cispa meter ka ba relay race 1000 1000 kumta ter nya persang ye sim benta ban mensual tang ba ngamdero ba pau tang ba ngilai sim benta so ban ai mensi ki hi birang don karta kadang biang ka fisik ke jumpi ka biang takut ka kya sumar bahaya ledi USA gidon gi pun samla angni don preng jumpi pi olat ban puli don preng jumpi se gi bom olat ban puli ru lele ya kata dan itu nang ya cakmat rengkat abang pi penselur ya ledi ban simenta haki haka athletics pelejing modu haka puli ka puji jing puli gitu ki pagi jumpi kersan ni pi gidon gi longjing sibut gi longjing gi bodu dan gi kersan ni pi so ban purom yang jing kersan yang kimi pa wandong pelek no ya ka jing nang jing start ka boki yo ban ha keju ko ko na ka benta ba pin kentiu ya lagi jong ka sap ko phong jong ki ba ngai skep ba pin ra ya ka nam ka burom jong Ribhoi jong ni ha ke ne ke kenti ko bang Penlas ada pia. Yes. Penakaliang jongka Ribhoi District Sport Association lengbaka Athletics Committee agni ka sni ni smo ban ong bangidap ka jing smo komen ka bakraw agaba nakaliang jong ni kumki nong yalam jongka RBDSA ni i bahagni ki snam gibla lekno ni du mensim ya ka jing du lat jongki kna ban mi ban yele kai haki kenja sport ki baper lengba ke jing wan shop jong kene ke klam dan rai sai sisen pat ngoban aingu yo blai ya ka ba ulapli kene ke lat na ka benta jongi kum ki kena samla ban yo biang ban ye sim benta ha ka bide bat ke jing le kai baper kam tam nga ngoban ai kublai ya ka MSOA ka ba la organize ya kene ka Meghalaya Game Hakaba nakaliang jongi kum ka Ribhoi District Sport Association ro ngidei ka way kaban selek ban ye sim benta hakte ka Meghalaya Game kaban sedang nadu ka arterik adu kan new terik te kini ka por nakaliang jongi watla hypor ibalengkot ngiyo ban le ya kini ka trial com selection ki kena jongi la arsnem ngim sim layo ban ile kai ki babun ngi ki don ki jingduna dan rewat lah kat taru ngin persyangkat balak tang hine ipor belengkot lakum no tang lais ngi saus ngi ngin training ngin praktis ya kini ki kena ya kini ki snem ki beladam ngas ngoban ong ba
ngi naki ribhoi yoi bakimi ki kena akabide bat ka athletics lagade haka track ka jam ka thru ngi iba ki wanra buram ya ka district ka jongi dakani ka kenti ke bamentaru walade ipor belengkot ngimdu mensim ngej skamba nakliang ki kena ke jongi ke athletes ke jongi kin wanra buram sasisen pat ya district ke jongi daka jengya donlem dorkat lem kini ki official nakliang ka athletics ke jongi u ba silver star lengdo kumu athletic coach ngej ba undang la ban hikai bahai kena wat ai por belengkot kenang ba sasisen pat kan im gene ke jengi lek kai gene ke dong bat ke thain ke jongi bat ngej kamro ba kanom don shu kanu ka jing khanglat nang ni sakman kenang ba ka jing mentoy kan long yaki kena nang ni sakman bat ni garmen ro agene ka kenti ka bamenta bagi kena ke jongi kinwan ra ya ka buram ya ka district ke jongi kumba kanungut ki kena kin sejet nakal yang jongi kum ka Ribhoi District Sport Association kumba barok ki disiplin ki events hakabide bat ka athletics ngin phalut ki kena kaba total barok kinlong live sun ngut ki kena bat saungut ki official kan ki coach kan thai bat